Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kum shibenta ban pen ya ka jingkit kle ban kentio ya ka kamya le kai sport sajilla uba SK Sun MLA ka Mauplang constituency ha ka jo ka por kum president bathmai jong ka Shillong Sport Association la shim ya ka sin jam ka baningkong da ka bakentu ya ka sarkar bakan kiar na ka bapenan kam ya ka manan football ha ka second ground polo kum ka jaka ban pelong ya ki program sarkar kum ka jingra khe ka Meghalaya Day ka Republic Day ka Independence Day pat ki program lani kita masa ki bicu pelong dak sarkar na kapor sya kapor lani wat ki program jang ki seng lani ki kenhon bapher yakani uba SK Sun ula ai da ka jingtho shaw menteri rangba ka jilla u konrad ki sangma ha ka singi tho dieng jang ka tayaw baladap ka khan nyaw tarik u kalaling kot ar arpo ha ka shithi bala IT shaw menteri rangba ka jilla uba SK Sun ula kadaw syai baka jaka Hamadan Pulo bakmi da ka Shillong Sports Association kala say shibun ki klore le kai football pat baka kenhon Shillong Lajong FC ka Rangda Jet United FC kumju ka Royal Waingdo FC kidai ki kenhon bala shimmenta haki jingele kai I League jong ka All India Football Federation badru baka SSA ka laju penlong ya ka Shillong Premier League Football Tournament haki division paper uba SK Sun ula pasyat jingmut ru syaka sarkar bakala ban penankam ya ka stadium complex ka jaka belabiang nadong syadang lani ban kerpat ya ka tenat defense jang ka sarkar pedeng ban ailat ya ka sarkar jella bakan penankam ya ka garrison ground naga benta kino ki program